Shwa bangin sedang ya ke kubor, ni kerpa di pigi nongpek, ban subscribe ya ke ni ke channel, ban klik ya notification bell, pen yo kloy ki kubor na ke jela. Sini ke aku arterik November ajar akuan nakaliang jongka senjuk ki orang Bashnong Ribuai District ni la penong eka executive committee bani keren nak bantagi kam jongka senjuk ban penturun ni cekmat. Tiha kali sini ni dan ban personal sipi kilat patai kubor ba kidan kato ni dikam ki bani bani keren ka kam ka banukong ka bani bani ya kot kalau nak bidai bat ka jimpan sai jongka senjuk kirang Bashnong Ribuai District halor ke hukum ba 8 minit nakaliang jongka office jong im mamelim ka beditet 23 Jun aja kuar halor ka jing issue ya ki NOC ka bakini ki batmu banbu ki guest house ki hotel ki resort telkom bat giwi ki kam khayi ti hadin barakaliang jongka senjuk kala lebu ya ka city pan jing pencai no district council tiga district council lembaga ni ka city ka balai trik November aja kuar kala pha syangi ka senjuk bat kila pencai ru ba nakaliang jongka office usim himamelim kila ban isu ya NOC data hadin ba nakaliang jong kita Bashnong kila rai ban ai lande ban isu ya NOC tingila pediang sobha ya kene kecik pencai jongka office himamelim bat unjuru nakaliang jong district council bat ni saparu ya kene karai kejing ketok lande ke comments kumbala patha na ka office jongka district council yang bau deputy secretary ta kadika mat ka banengkong ka manglasim ka baarpan nakaliang jongka senjuk kirang Bashnong nilai kurru ban pelong ya kejing penkup burong na ka banta gini ki samla ki bele kai bha ki pelawanda ai ka burong ha kanika mikla game ka bangil depan ka bangil depan pelong kaya olimpik mah ka bangil depan pelong baru cukup por yo iwi ni ilong kemi i pelawanda ai ka nam ka burong ikong magarat patau ti yakani ngilai ikut ban penong ka sipotorik cumrai bakat ar aja kuar hapo nongpo da ka bangin penkup burom yaki kum gadak jong kajing pensulur yaki bi pat ki samla ba julong kemi ki berani kasap katalan naga benta kijing da ka sport bat ka wi pat kamat ka bangin lesim akan kesni kedai ka mat ka ba keta sisa ya ka ri ba jai bagi bijing kamtam ngilayo i lang baki social media ya kijingja ka basnosi ka balapan parnya kriat ya ki pai ba jong ka beri unyu terap haka ba kisan teli ki mesim ki bekodor ki lasya siap yap menang step ha ki pulit jong ka sorkar asam dia nakaliang jong ka sunjuk ngi pendemjur ya kan kijing long ruklau kijing ruklau jong ka pulit asam ki bla sim ya kijing im jong kini ki santli ki mesim ki boloi kumbang ili ilang bagi social media. Di nakaliang juga sunjuk kumbang itip ba nakaliang jong ka sorkar asam bat ka sorkar Meghalaya kumbolong mata kidong don ha padang kata kajing ya sutu jingmot lani kata ka MOU kila dep banyesoy hakmat jong Amit Shah tingim tip ka kata ka MOU memorandum of understanding tikani ka MOU ka ba long kumbolong mata lang bagi tak kisin ni iba kamdon kata kajing sutu jingmot apa ni gini ki arti jela karang don apa yang kajing penbek ya kawat kabar kabide pakanika block 1 tikai ka bana kalyang jungi ngidon bat perso ni kalau ngi peremjur barah juga porlu ngikintu ya ki district administration nadu ka office jung SP DC bakin simkia kamtam ka Ribuai district jungiru kadai ka district ka bayak don mar kaput pat ka jela asam ki barang klut kesnam ki yami ban pen huri hura ban penwara ia kajing bom song senganya dan ia ban penken ya kacong sok kacong sai tidak kaliang jungi kum kinong ilam sunong kum kirang ba sunong hikentu ya ki kun samla ka jungi ban kilong ki bajai nama ku mengitip menta bangin ya khang kali ban pelong kino ki agitation program kan sakta ya ki kun samla ka jungi ki bidang don apa ne kajing le ya ki examine ki prepare dina maka tagi kintu ki bakin long jai bakin long bam jakhlut ban pelong isu ya kan ka kam jingsha peniap jungi ni ki sangut ki mesin ki bekodor dina makatangi kentu kan kepot ya USP bat ya UDC jong Ribuai bakin pha ya ki pulit ha kini jaka kaput na ka benta ban pensong senganyi ki ti paradok prasnam ki jungi ki badan ha ki jaka namar ba ngidon sibun ki pulit ki basyong
hang te po silong pha yaki se ki jaka khaput saka block 1 block 2 bat sepo langpi ra kumjo khanang ba kini ki longjing long sem bat ki pardo prasnam ge jungi gibran tu ke jaka kin song sengan bat ba kinom don ki wisim kabu lengba kanika jingja kalau jam mata kesini yang juga po nakal yang juga sunjuk kirang ba snong ni penrem juru ya ka sarkar Meghalaya kiwi ki sarkar ka sarkar Mizoram ka sarkar Nagaland lada ja ka jing ja ka do ke jing ja huri hura kimi syakmat nak benta banyak penbet banyak pen ibor da ka ba ki kiran sutu jumbat ada susi ban ong ba hapok ka jela ka jungi lada don kumi ki jing ja ki yakhang penban ya internet ka ba ka social media hakini kisi ki lolong kisah ka benta ban ai ke jing sekri ka ba paka tam-tam gi pai ba nang kedong ten re ke jing khang internet ka ta sisa ya ki samla ya ki longjing long sem bat ya kari hi berkoi bat ya ka kasi jenja hi berkoi te ke ka bangdon ba ajung mot kam-tam kumbolong menta ki bubun ki samla ki pulekot leng ba kini ki online ha ka ba ki download ya ki jing tip lang ba ki internet ten re la ka sarkar ka khang no ya kani ka internet ka bot ki bubun ki samla ki pen kre examen ke jung ki kalau long jing du nong ka ba khra ti kum tangi pen bor ka sarkar ba ka de ban weng no ya kani jing khang internet nama da ka jing khang internet kan nom wanra ya ka jong sup jong san ka sarkar ka di ban sim kia home minister di ban sim kia ban ngi penrem juru nama ba ka di baro ki mi de na ka dau jong ka jing bom sim kia ba ka jing bom ler ka jing terekam jong ka home department la ni ka menteri beri pe ya ka home nama kata ngi pha ka jing penrem ka bi ba ka ni ka jing khang internet bagi di ban weng dok mador bat ka ba khadu ka kerwa ka bagi dan ban ai ngi i ba haki di ki sedem i banai bala dep ka don ka tu ka jing yalang lani ka rali ka bala penlong na ka we ne ki seng balang FKGP hawai kala don kata ka jing yesok ka jing edat ngi i babun ki status haki social media ki babun ki penrem ya kata ka jing sakjo ki jing sakso hari ke ka pasnusi mata kalong ba lah sandli ki ben sim ki ba kodor ki la syak siat yap nimi bakin don kita ki bala penrem lani ki bemi syakmat ban penrem ya kan ki jing le ruklau jong ki pulet asam ya ka bidi kan ni kentu ya ki pardo prastam ke jungi ya ka jaj beri kasih ke jungi bangin long ye teli khnang ba da ka jing teli ngila ban weng ni ke jing nama kapor kala ka khot ini bangi don kami ke jing teli kum ka jaj beri kasih berkoi ita ibana kalian juga sejuk ye keren akan ka executive committee ka bangila penlong mata kasih lu syukur